Dakane ka Janmit ka Senjuk ki Rang Bachnong Ripoh District ngisim ka kabu ban penbena pajba biang sachisin kum ka jing pen kan mau bara ka ju kapor kum ban pentip pajba yo le segidon ki bong patip ba kaladon ka jing penbet agleng ucarman jingi iba bibi makado rangkat por CM makandon ka jing kenduk ka bakarpang apo Ripoh District Central Library jongi haga khatat tarik haga por siposteng tena markata niwer ya baro kirang bachnong jong kadong Ripoh kentup ya kis imrait ki lengdo right badru ki hima ki badon ka jingya dei ki badon ka jingya trelang rekat bad kinong jong kadong Ripoh rengkat ru ki noelam kun samla jong kadong Ripoh bad ki noelam jong kinong kemi tena markata dakane ka jingkarpat ni khot ni wer pajba ya baro ban simthia na ka benta ban wan hagate gesi hagapor ko biang hagate ge jaka nang bengin yo ban ya ther ban ya than ban ya kren ya ki kam bede bat karoi kapar bat kam tam ya ki kam ki bede bat ka jik penek pensa ka jing burom ya kariti ke dustur ka ba umen barim ulapen kamti hakino yalam ki jungi tingi kum kirang bachnong ki badon ka jingkit kri ala ki jogi jong kisnong ni don ro ka jingkit kri ya ka wei pagawe ka chnong bangin ya long lang ka wei banya rap lang iwe yewe na ka benca ka roi kapar bat klem da klet ro ya ki parlok ki basa apo border bakin itu kintip badai makiru ngila banong ki batip ki basumar yo put usam jong ka jurisdiction ka dis council bat kunjur jong ka state tingi don kam palat ya ki nong mi khmat jong kisnong jong ki raj jong ki hima bandon ke jing trelang bangin long ki atiar ken ban feedback lani ki ban aya ke jing pentip ka batikna ya ki nong thau an ki jingi chaka district council la ne wat chaka sukar jila dadai ki nei kentin sasisen ka senjuk ka khot ka wer subha ba baro kirang bachnong baro ki simrait ki lengdo right bat ki hima rengkat ki nong ilam seng samla bat ki nong ilam seng long kumi kin sim ke jing kit kli ban ya poilang hagate gasni na ka benta ban wanra ya ka Ripoh ka bayatli bat ka ban yo ya ka karoi kapar ka babit ka babiang rangkar bat ka jing trelang jong UCM bat ka district council hibrokoi